Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ka school right mensaw gadai gawai na ki school ka bala rimba hapo ka thain langpi ka shnong ka badon hak haput jong ka jela Meghalaya bat Assam ya ka bala sengru da ka hima right mensaw sirdership nadu usnem khat khandai spa rupsan la sedang menseng ya ka te school tang hadu ka upper primary hinrei kat banang ya ki sngi bat ki por ka te school kala nang kiu kat hadu ba ki bor penya jong ka school kila la ban kentiu pat ya ka te school sya ka secondary ya ka bala sedang nadu usnem arajar khat nyu Kumakalong hadu menta ka tay school kadang yo ya kilat jingerap tang na ka benta ka upper primary nrei ha ka bay day bat ka secondary hadu menta shimlala ban yo satya ya kilat jingerap nangno ru ka bala penrit mensim ru ya ki bor penya jong ka tay school hamman lagi por kumta kumshi benta ban ya no senyang lem sya ka tay school nakaliang jong ka seng new trap youth council sengkme kala no jingerap hadu shilak shipo hajar tengka shisnem sya ka school right mensaw secondary school bat ya ka tay la penbenaru dau nong yalam barang ba do jong ka HYC sengkme uba Robert June Kharjaren ha jing yalang ka balalong men ha ka khat lai terek ulber arjar arpo haplau jong ka tay hi ka school Katay jing no jing yarap jong seng HYC sya ka school kalong kumshi bentaban yarap na kabentaban siu tulop sya iway na ginong hikai secondary jong katay school kabalong ru ha ka dor shipo hajar tengka shibnai ban nakaliang jong nong yalam barang ba jong seng HYC ulayo ru ban IT ka song pisa sya chairman ka managing committee jong katay school uba Hindro Samakha Hagatai ke jing yalang nalor uba Robert June Kharjaren, President HYC Sengkme, lai don kat lang ru uba Don Mok Lang Kharlungdo, Vice President ke HYC Sengkme, uba Lum Lang Kharsi Imli, President ke HYC West Khasi Hills District, kinong hikai kiri orang ba jong kate kathan bat giwe. Ikan tu yang paradok prasnam di badan hakane ke area kalong. Baka jing start kadai kawai kawat lam bania kuni jing ke bangidon hal yang dijaka. Bat larangi phai menta tam la syami ngi sat hiro ngi I ba kadon ka jinglong hapdeng jongi imat baka ni ka jing bom nang besar kunju ka jing duna ka jing pule ka nomra ya ka jai benru lengi sngal thu baka jing pule ka de ka benta ka bakhau banra ya jai benru syakmat bakham syakmat le se bangila la ban tiplut ya ka partai ba we hendai ya ka jaka la jong ya ka ri la jong nyum la ban syakri kum tang ki pat ya pi ba pindan ka ni ka mensim Bala ranginang ni start bro. Ngidan tang kawai commission ke jongi kelong bangin kintu ya gari ba kajai benreu. Ti ulai nang kerku nam tajang pi ba pingai minot nak kawai ka por ke pat. Bat leng ba kajing tre sistem. Bat tang kawai ngong. Ku musam lawang lamat ya la di nadu ki por ke ba mesua. Mat ya la di kajing nama kajing duk jing keduk nai tang kawai. Kajing duk jing keduk kam sem lak hang lat yang ila rangidan kamon. Balangidan kamon kalat kapli nam ta kajing im jongi he hoi le se bang ngimla ban poi saka thong ban puli ki ba kham jangai re ladangidan kalat ladangidan kamon ladangi tre sitom ni poi be saka thong ka bangi thmu bangi ngilong ki bro ki ba nang ban puli kham tam bangi yo ban pas degree level ngila ladangi minot ladangi duk ka to ka nuruk ki degree ngila mensua ki thu ki ru temen ba hangpor badang don mat ka sam Kibubun ki officer ki di ki asmis Lada fikli may I come in sir ki ong no Lawan daru nong stage na po itu silong ku ong no hapan pai biang Ti hadin kata ki lami saya ki policy Ki boong ba Mide khasini mide gwaroro puli asam me dong kamera pun puli asam kadang kita language policy kabakiwan ra kabak penlong ye ki jong mai hoping bang kwai do rubli bandawal ka jong itulah Ani kala dei ka jingjok. Tikani ka jingnang ka jing start ka ba ni trestom kum ka riba ka jabdu ni penmi e kinong alam ki badon ya ka jingnang ka jingtip. Kilong MLA, kilong ki MP, kilong ki officer, kilong ki nohikai. But da ka jingdon jong ka jabdu ka jongi ya ki bru ki banang start. Ni kum ka jabdu nimsa alam bakala. Di ka jingnang ka jing start ka ba ay hi ki rangba jong ka hima Kabala ban pen ki imbiang ya kanega hima kabala ja. Kalaja kanega hima rei dei house nem ajar sau dom makala. Kaba penyo ibiang ya kinong elam jong ki MBC itu ka por pen ki imbiang ya kanega hima ban wara biang kanega hima bandom IT show sya hima ram bara. Kadi ka jingnang ka start. No ajar kendai mo. Ki
kini kide kisok ki bangila yo ilupa baling ba ka jingnang ka jingstan ngila ban keren saudar dong ki dang keren bende ba hapor ba cena ya kene ka school peladon ka jik pentut mo ba pira ya ka status quo ba pen i ba ka sam ba pe ka kum ka status quo ngila ban te ka kata ka di jingnang di haka jing i jong i seng i ba lada ka biang ka jing ai ka jingnang ka jing start sya ki bru ki jong i nginom sya ya lam makla nginom ting ban yeng ban yada ya ka hok ba ka jing sya na ta ka dau ka penlong ngi ba ban wan sa khamal ban ai ka ti ka mon ka ti ka diang sya phi jong ka MC jong school ya matang ne thu phi nginom patla ya ka ban ya rabun hari kum ka jing persyang mo kumba ong ki bru ki bastat ba kidang la ka ti jong nong ai sung ba ban ya ka rimyang suntur ka nong duai ladang ngin chu sngau san e tang ka tin ladang ngin chu sngau mulung tang na shalong ladang ngin sngau ba ta ka lang pi o kala jangai than na shalong la nong ston nga so ban ong ba ka penlong ye ki bru jong iban kan ria na sawi nga kentu ye kini kinong hikai ki ba don manta kumbang ai nuksa ba Thomas Jun do pareng hajar mai wan ban kam ya kedulu ba ban wat aya ke jingnang ke jing start hang ne hari kasi jongi kan yu nong stoi nong mokorat nong selong ban wan kai po lampi dan jing ma lada hang tu ko por 4 don kali pakhat hi ti por 4 kali don pun don yu dang la ban aya ke jingnang jing start ngasung ban ong ba nyim dei ban don kata ka pakhat perdan ba o kalang pi kala jangai that o kata kala jangai that o ngidei bandon ya kum kata kam sim ring ngidei bandon ya kam sim ya kun ngidei bandon ya kam sim le ban ong ba kalang pi kadang dei ka jaka ka jongi kadang dei ka jala ka jongi ngilek ba hikai mangi ka sarkaru ka ban sim ya kata ka jingi kli bakatu ka school karaj mensau ka ka school opo ka jala ka jongi ngidei kamram jo ka sarkar jala ban ai tulop ban ai ya ki school building ngimdei ban ai wai no ya kani ka jaka sekiwi jala la ne sekiwi bo kata ka dei ka jinglong ka habang ikren ni pur usam ki beri hondai ki ong ba pin control ni pur usam pi dakhol kata ka dakhol ka bomot yu kata ka dakhol ka mot pi pentau ya ka bor ka jong pi ba pi tre tu ha khasi jongi don kata ka rukom beng ong kata ka ban ya penyet ya khendau ya kata ka raj mo karaj kam dei don balong try mano balong try tu khendau pi ban play ya sep ka jong pi ha ka tu ka khendau na kandau ki ong balada pi lai snem pi mla shu ban kam tu ka kamut yu ka bomut ba ka jinglong try ka jong pi ka syong ha ka sep ka ba pi play ha tu khandau badangi kum ka jalala rangi kum ka jaban riu ngi kwa ban pen i ya ta ka bor bangi long try ka lang pi ngi di ban play ka sep ngi di ban play ka bor ha ka ni ka jara ya ki nongalam jong ka hima ka jong pi ka balai i jangai bat na kaliang ka seng wat la kadang dei tang usenyang ubarit ya ka ba ngin irap shipo hajar Shibanai, ya ke school ke jong pi, bat kat kum jing keren bor saudar ong ba kisu telok nganu penai feb, komut sisnem na kalian juga HYC sen kimi kan yarap ya kan ka school right mensau silak cepo hajar sisnem. Kani kadang dia jong kacang, bat lada ngidang la susu oleh si ka bor ke jing telok ke jong iru yin sama perkan. Ngaswa ban keren nak basai ba kani kadang dei ka jing sedang ka jongi bat ben iya ka ta ka jing yarap ka jongi ha kan ni ka kan rela ki don pat ki school ki ba ngiyo i ba ki dei sha ki school ki ba tre stom ki dei sha ki school ki ba la sha ban pen mi yo so wa ba na trai na kaleng ka seng ru ngila ban pai khamat biang sa shiwai ki school ki ba don ha ki ni ki dong ki thai ki jopi